Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ryngkat bad u Jisu ha kane ka sngi ngin puson na ka shithi kaba nyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Korinth, ka lynnong kaba 3, dkhot 16 bad 17. Phim tip mo ba phi long ka tempel jong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong ha phi? Lada uno uno u pynbyrsieh ïa ka tempel jong U Blei, U Blei un pynjot ïa u. Naba ka tempel jong U Blei ka long kaba khuid, bad phi, phi long kata ka tempel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi ïohsngew ïa ka jingthoh jong u Paulus Apostol sha ki Korinth shaphang kane ka jinglong tempel jong ki Khristan, ka jinglong tempel jong U Blei bad jinglong tempel jong U Mynsiem Bakhuid. Bunsien ka jinglong Khristan jong ngi kam treikam halor kane ka jinghikai. Haba ngi leit sha ka Mass Bakhuid, ngi pdiang ïa u Jisu. Ynda la mih na ïing mane, bunsien ngi klet ba ngi la pdiang ïa u Jisu. Ka long kajuh haba ïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi la ïoh pdiang ha ka baptisma ïa U Mynsiem Bakhuid, ha ka sakramen jingpynskhem, ngi ïoh ïa ka jingpynskhem ïa U Mynsiem Bakhuid bad ka jingphah ban leit ïalap ïa ka gospel da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngim la mih na ïing mane, ngi la klet. Hynrei ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan, kum ki dkhot met jong U Khrist, ki pynlong ïa ngi kita ki ïing paki dulan. Ngi long ki ïing paki dulan. Ha kane kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba 9, thoh kumne: Ngi ïatreilang na ka bynta U Blei, ma phi pat phi long ka lyngkha jong u, ka paki dulan jong u. Te hangne u sa pynbud ïa kane ka jinghikai shaphang ka jinglong jong ki Khristan ba la pdiang ïa u Jisu ki tempel jong U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka sngi nga kwah ban ïawer ïa ngi iwei pa iwei ba ngin kynmaw ba man ka por, haba ngi leit sha ka Mass ruh, ngi ïoh pdiang ïa u Jisu bad ngi pdiang ruh ïa U Mynsiem Bakhuid. Te to ngin ïa kynmaw barabor. Bunsien ngim ju kynmaw ïa kane, dei na kane ka daw ngi ngop ha ki pop bapher bapher. Namar kum ha kawei pat ka shithi, ha kawei pat ka jingthoh jong u Paulus, u ong ba ngi set op ïa U Mynsiem Bakhuid. Ynda la pdiang ngi set noh khop ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi long kiba sheptieng ban pyntreikam ïa ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid ïa uba la theh sei halor jong ngi lyngba jong ka jingpynsleh ba ngi la ïoh. Te ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga kwah ban ïawer ïa phi ba ngi long shisha kita ki maw ba im jong kane ka balang, da kaba ngi kynmaw ïa lade ba ngi long kita ki tempel jong U Blei. Haba U Blei u shong neh ha ngi, sa kawei ka jingpuson ka wan mynta mynta. Haba U Blei u shong neh hapoh jong ngi, kan sa pynlong ïa ngi ki bym sheptieng. Ngin ym sheptieng haba ngi phla ïa u Jisu hano hangno bad hangno hangno ruh. Ngi da ka bor kaba pynshitrhem ïa ngi, ngin sa kren beit ïa ka jingshisha. Te kumta, da kaba ngi la pyntreikam bad pdiang ïa kane ka bor ba treikam hapoh jong ngi, ka jingtreikam jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ngin kylla long kita ki maw ba im jong kane ka balang. Te u Petrus, shithi banyngkong u Petrus, lynnong kaba 2, dkhot 4 bad 5, ngan pule tang kaba 5. Phi ruh phi long ki maw ba im, ba la tei ban long ka ïing ba kynja mynsiem sha ka jinglong lyngdoh bakhuid. Te la khot ïa ngi baroh khoit kiba la pdiang ïa ka baptisma ban long kine ki maw ba im. Hynrei bunsien kaba sngewsih ka long ba ngi kiba la ïoh pdiang ïa ka baptisma bad u Jisu, ngi kylla long ki maw ba ïap. Dei na kane ka daw ngi ïohi, don ki ïing mane, don ki balang shnong, don ki parish ba ki rangbah bad ki samla shynrang ki kylla long ki maw ba ïap. Teng teng don ruh ki kynthei, ki samla kynthei, khynnah kynthei bad ki longkmie ki kylla long ki maw ba ïap. Namar ba ki la set up bad ki la pynïap ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ki. Te namar kata, ha kane ka sngi nga kwah ban ïawer ïa phi da kaba puson ïa kane ka shithi banyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Korinth, lynnong ba 3, dkhot 16 bad 17, ban kynmaw man la ka sngi ba ngi long ka templ. Te ngi long ki templ ba im, kiba ïaid sharum shaneng, ba kit ïa ka umpohliew jong ka jingim, ka mut U Mynsiem Bakhuid. Te ngi dei ban kynmaw ngi long ka met bakhuid, bad ha kane ka met bakhuid ngim dei ban pynjaboh jabaiñ da ki pop, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka ktien, da ki khmat, da ki shkor, ne da ki kti ki kjat ba ngi trei ki kam ki jam. To U Blei un ïarap ïa ngi da U Jisu bad ka Maria kan ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Ma ka kaba la pdiang ïa ka bor jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid, kan ïarap ruh ïa ngi ban weng ïa kita baroh khoit kiba khanglad ban pynlong ïa lade bad khamtam eh ban pynkynmaw ba ngi long ka templ U Blei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.